Kalong shisha kajing su sarong nam ta kathan nong po kumjuru ya kari boy district hi berkawai. Kata hakum kani kajuk jong ka kurdu kam kurdu jam bar kajuk jong kajing tunjuk bor hak khai ka pateng bar kibar jela kibawan ban buhai snong syakane kari ba i jongi kibala persangru ban klun ya bun ki kam ki jam bat ya kakamai kaji barwat apreng kalngo bat ulo badum nrei kajai meriu kasong sarong baki don pat ki kun samlarang ba kum uba bat hok normali ubalala ban ya tunjuk bor hak kamai kaji bat kasengkam sengjam habayun ujor bat ki mahajon he spa napo karithor yakum kini ki kam barat ba laju sakhi man la kapor na iba bat hok normali bat menta gasngi la sakhipat ya kajing pli perda ya kadukan bam jong i ya kaba ilajar kerteng kum ka thai bam lane ka jadihi hak tin tenrai jong ki pai ba kari boy kane kadukan thai bam ka deru kadukan kabala banyo baitangi ki jingbam tenrai ki bangila ru banong bakaderu ka pure organic food hak tin nongwei nalor kate kadukan bandi ya ki jingbam tenrai jong ki pai riboy la pliru ya ka caka jingi ya ka balajar kerteng kum ka thai sempa lane ka swimming pool hak tin nongwei badru ya ki kor khamet ki badon hakate ka thai sempa ya ka balawan man pli bat khurku khurdo ya kane ka jaka hakane ka sngi dei pastor reverend BR Pamsong hakajing don langru ilok ki khon ki khti lembat ki bahi ngasem jong iba bat hok normali lawan ru ban sakhi badru ban pensngan kumjuru ban aimen sim hakane ka sngi da usumbut menteri rangba jong ka jela oba al hek kumjuru do ba meral bonds MLA kanompo konsumsi langta ka kong RM korba deputy commissioner lembar kiwi ki officer jong kari boy district Papu pasau udo ayu yang rendia ka umlung kerja mengisiar lo dau kau lajong kau lagi dekat lo jadi kau kiba kisiat akan dekat kau je sulia deh kau je sulia berisia kan digaja kau bangja apa do kau lagi kene gede ka kecing perkhat kal ba Islam ka banga perkhat mangaban pene pensa ya ka komsyat ker kombam tenrai jungi ki tradisional ki tribal ba ngene ngan om gede ka tribal food ba baro ki jingbam ki baklem don masla ki bom don kono mo ka jikle gede ki organic food ka bangila banyo na gede ka thaibam gejimut jong ka jadhi kamut ka jala jong kaba kau nang ne na boy hi uthur nang ne hi bat baro ki jingset jingti ho kene ka dukan ulong bangila banyo na dari boy jumi te hang ne ngidon ka swimming pool ngidon ru kene ka massage chair ngidon sa kene ka kabam ngidon ka thai side curry ka mamut ka jaka side kali automatic car wash kadon ru hang ne tigi bru kila banwan hang ne side kali kila ban le massage kelak bersyong pos chair masat ta kelak benbam bat ke selip khai lo kawet kedai kawin lagi si bentak ke ba kibiru kelak ban plut kapor ke joki hakaba hakapor bagi sait kali kelak benbam kelak masat kata kada ji cembu ke jong kene bat ke cimut hi kalong ban penek pensa ya ka bam tenrai bi ka bau ai ya ka pelong inga bangan sedang kene ka kam kalong ba adin mengalit keleng-keleng ki cakah jong ke perthai ngalap ba kene ker komset ker kombam jungi ne aboy kene ka bam ka ba kiwe pat ki benta ke perthai ki sultanat kaserim bat kar kombam ko Thailand Cambodia bat kiwe ki South Asia countries te bat sakawe kalong ba kene ker kombam ker kom set ka ba ngila nang ngimnon kam syu bendipen kita ki kijing pule ki ban hap duit sikwe pat ki benta jong kari India la ni benta jong partai ila le mangi ki mastar ki kijing siat ang ne te ka sup ingi benyo ki nang trai ka baar ka long pa ngila ban le ba namar gini kumpit ke set chau ke set momo ke set fried rice kam dei ke besup ka ba ki we ki jat ndre no we partai ki la expert ki spa asnam menswa tendrai ki ke set tendrai ki set ka ba ngingit ngidon ke jong expert kalau kata ka daw bagi ya kijing serang tu ngapan banyak sekhmat ki restoran mereka jadi
To ka kubor ka ba ngakwa ba kiwei ki parasnong perthau ibadan hakeleng karikasi kunjuk banas apo India ba sabar India dari kiwan hang ne kini omat kita ka jatan rai jadi kamut ketika tribal food ka ba kabomdon ke jing ketika organic food kini omat hang ne bat kumjuru ka kubor kalong ba kiwei ki parano susdong jong karikasi gitu kila ban sedang kini ke kam de tang manga kiwi kila ban sedang kedang ba kam do kimde ban tinggi competition bat ngin penya iyo kini gimar ke jungi nungrap ruspa nunya kali ruspa barang fa saya bit bialada ila ban market ya ke ke badon lupa hakene geri Kumakan nongut ki employee di KPI kami. employee yang ni baru fa la poi ar kusan mut kinong treng ne bat kidai ki tradisional nang ne ke bangim nan kam ban ngon wat kira kinong treng mana sabar ki kinong treng kilong 100% ki khasi non khar weiru non tribal weiru tenrai ka lengba jung ne ka unit ke barit milala ban ai kam absan Kubleshwood.